iro itrai sai sin pat ngai keblei pi paro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu teki ngini ki videos ki bayadai bat ke jing phohsniew kani ke jing patai ke dei tangi ki balalong kristan bat ye kitu ki balalong kristan basisya dei dei kiriu perthai ke jing patai ke dei ke wei hanrai tang ki balalong kristan tang ki ba ye chisayo play tang ki basmat ban puli bible lane ki bom puli bible ru hanrai ki ba ye yo trai tang ba ki bom tip lenti te ublei pat upen pau ken leng ba ki jing phohsniew te don hi ki bom ye ru yo trai tamau trai pat u ye palat ye phi leng ba ki jing duai jong no ri jong no namata jong phi te phi sayu i pau ha ki jing phohsniew te ki jing phohsniew dei ki kam kai ki kam thala kumbadon ki baya perkhat be ye perkhat kam kai ye kene te hanrai lada pidei ki nong puli ka tin ke jong ublei phin ke mau yo Joseph phin ke mau yo Daniel phin ke mau yo nong yithu lupa ujual bat phin sa sngo tho ba ki jing phohsniew kim dei ki bathala hanrai ki dei buan na ublei balei pitep kadaw bro khwat kalong ba ublei jungi u de ublei ba khoj ublei umla ban ublei unnam ula tang ba ublei unnam wan ban pau ba hangi markhmat dakadur blei namat bangi long kinong pop te hanrai uwan pau leng ba ki jing phohsniew leng ba ki jing yo i pau ukren ni leng ba ka tien ka jong ukren tanda kasur hanrai kat bangin yo i u markhmat te em te hanrai kumba u jual u laong ba kin saya phohsniew kitmen kin saya phohsniew bat kalong shisha ka ba shisha ba ki ba bon ba ki ba ye juya shem bat nga leng ba ka YouTube channel ki ba juya shem bat nga leng ba ki WhatsApp pila yo shibon ki jing mentoy leng ba ki jing batai jo ki jing phohsniew ba ka long ba thek kum ba ka dei ban long te na ka bantai ki bom nget belai te ka jing batai kan wan da ka wei kum ba ki ba bon la da phohsniew ki le tho tim rengi te ngi me le tho tim te ki pat ha ba ki nget ki yo hi kata ka de jing sngo tho ka jong ki harenga batai be tang ki balalong kristan te ha ga video nga ko abangan pensyai lada pila ie chi shayo trai pila puli bah ka tien ka jong ublei pila shakri utrai ha karukom ka badai lada phi phohsniew ba phi phong ya ka jain riam iathoh kamut pila dei kata ka nong lek kurim ka jong utrai ken kamut ai ngo yo blei ba phi yo i ki te ki jing yo i pau te kan sedon ru kapor ka ba phin se yo i ba phi deng ya ka sati senjat da ka ksiar te ke jing mot ba phi don ye ka hok ka jong ublei ken te la da phi phohsniew ba phong jain le ki don ki breu ki bong o phin se yap no re kam dei re kum ta te la da phi de ki riu perthai te to ki mat ya batai ki te ki riu perthai hanre la da phi de ki balalong kristan ka jing batai ka long da kum wei pat te nga ka ne nga san dei leng ba ki jing pen pau ki bo bleu pen pau leng ba ki jing phohsniew ba nga kli ba nga sngo tho ba ka long ka ba shisha bat ya ke e ka ba nga lamat ya la de ya ka tanga pen sngo shapi bat ki ni ki ba bon ba ki ba ya dei kam bat nga ki sngo tho kham ba te namar kata tang ki ba mat ki kham sngo tho ya kata te la da phi phohsniew ba phi phong sap ti iathoh te phi de ban sngo kmen ba phi la long ka nong lek kurim ka jong utrai un pendak i ki jing don kam ki jong phi baro sanang shakri bhai ublei sanang le ikamon ka jong u ba phinang yai job na ka wei ka por sha ka wei ka por namar ka mut ba phila dei ka nong lek kurim ka jong u ba unnom ya khlat chu na phi la nu ru kam dei kum ta kum ba long hi ka kurim ha kan ka perthai la da kam chem sngo bha ha ulok jong ka ki don ki ba ki i no te ka long kum ta hi bat ublei ru la da phi i ya u un yai ne bat phi hal da phim i ya u kapoi kapor bau i no ye phi namar kata ka daw kumba ulu sifar ningkong ulong u klor step te hanrai hadin ulalong penman ka jingdom bat ula kelalong u setan namar kata ada philadon ka jingya dei ka bajan ba ublei nang penjan nang shakri nang rehem kamut baladon ka jingya dei dangi le pop kat bamon ru insa ka jingya dei em kamlong kumta ada phila yo i ba phila yo phong te ki jan nang pen sngo bhai ublei nang pen scam ka jingya dei hadok ka jingwan arsin ka jong u to ublei yo ban kur khui philang ba ro ia ro itrai